Ha shwa bangin sedang yang kena kejing syakri kejongi lembah jong step. Na sengwa man khot isketri jong ga platinum jubilee kejongi. Bain penpule ya kinong shim benta jong kena kejing seng kejongi lembah jong step. Torabran Chairman, kini kilongki nong ishimenta kaneka jingiseng kabunta. Nilayo ya kijingruai program sim naga Junior Society. Nong ilam jirwai kaneka jingseng Mastar Yalam Ha Makri bat Mastar FJ Makri. Chairman Rayir Bran Bitrang. Pule berdua di teman san es mulong. Ngin lomi ya kijing aingu bar kapor lomi ya kijing aingu. Ngin yo ia ka choir naga Junior Society. Nong pengetang lasanya chairman. Nong kran naga negi jingseng. Nyo ada Reverend KS Ronghang ibalong senior as Chief Secretary jongkri boy Presbyterian Synod. Nyo ia ke jingpen na bat ke jingpen wai. Tengah ngubha ya ka banditu para bangit naga liang jong ke balang. Ngin peni kal ya ka live telecast jong kene ka jing syakri blai ke jongi kene ka sengi baro ji sengi lengba ka rikasi channel de ka jing kerpat ya baro ki pa iringai ki badon ki ying ki sam to ngin ya pelai ya ka por sipor ya ka bangin yo ya ka ban syakri lang yo blai ha ki ying ki sam ki jong pi lengba ka youtube to blain kerku ya kene ka jing syakri ka bangi don. Ni aingu yaw blay lembah jong ka step. Kalong ka step ka bakrau bat ka step ka bakentang ka jong. Ya ka bangin yo ya ka banya syamlang kumne hapo jong ka ying ka bakentang ka jong. Na kamda banya senglang kumne. Na piang sewha ya ki teman san ki ba ka jongi. Ki teman san jong ka balang. Ki khot komiti balang ki balong. Kinong kersyan jong kabalang, ya pi, ki prab ngai be kilong kemi kilong kpa, ki kun samla, ki hap ki baret, ban ngidon ru lembah jong kapor, ki invatis ki jongi, ki pastor, ki teman besan, ki bana balang, umran dari ke balong ka kun ke jongi, ki teman besan MB Sunar, ki teman besan PS Maunai, Ituan san arnong bet kibaya don rengkat bat ngi bat kumjuru ngi don ituan san simakri kabana balang umjiri bat ki wei pat ituan san ya ki bangamla banjer kateng lengba jon kapor kinong mi kmat pai ba ki balong ki bangila invite ya ki bahai ngasem jong ki pastor ki balak khatno ki bapej pasumar ya kabalang kejongi hang ne hanong thmai bat kumjuru ya ki teman besan ki bahing pasem ki teman san ki balak khat no ki param ngai be na ka balang kemi ki ba yawan menta kene ka step ki param ngai be ki jongi na balang umran dari ki wawan pensngai nyangi lengba jong ka step lengba syakri ke jongi bat ki weipat ki ru rang ba ki ru pak mat ki badon lengba jong negi syakri ke jongi klam daniel kerteng ki weipat ki parangai ke jongi da ki weipat ki balang ni pedang sewa ya pi lengba jong negi por bar pedang sewaru ya pastor pinang shli ibolong kun jong ka balang nang ne ni pedang sewa ya pi pastor bar kerpang ni pedang sewa ya reverend KS Ranghang kumbai laong secretary Bai long ru senior executive jong kari boy sinat ke jongi ni pedang sewa ya pi pastor lengba jon kapor bat khamtam lengba jong step bapin ai yangi khobor jong jubali ke jongi hapreng ke jing bun kam ke jong pi henry pila pelak por bat pila pliang ya ke jing penbe jong kabalang doblein don rangkat pi pastor bat nunangin don rangkat ya pi bat khamtam bapin ai ya khobor lengba jong step Barang pedang sewa ya pi upai ba baro lengba jong step de haswa menginya syaprang jong ji syakri ke jongi dongin leit au blai ke jing duai au blai ba ukpa jongi ba beneng ni aingu ya me au blai lengba jong step
Kalau ke step ke pak rau bat ke step ke pak kentang ku it ke jong me. Ngi pen pau ke jing sengu ya me oblay. Ya ke jing ya lam ke jong me ya ke balang ke jong i hang ne hanong thmai. Kham tam oblay leng ba jong di ke art nai. Ya ke bangila yo ya ke ban rak he. Ya ke ne ke jubilee ke jong i. Ya ke jing dap nya san snem jong ke balang. Tak hadu ke ne ke klimat ke paminta oblay. Kalau ke sngi ke bangin pen kut no ya ke ne ke jingar he ke jong ya oblay. Isnai oblay mamen ya lam. Nadu jong ke ne ke step. Baki eke baro ke bangin yo ke pendep. Ki program ki jong ya oblay lemba jong ke sngi. Ngibu di hakmat ke jong me. Sneu ya ke jing duwai jong usyakri jong me. Naba kerteng jisun pan baro ru. Amen. Ngin pedeng ya ke jing syakri ke jong i. Da ka bangin ya snok lang ya ke jing ruwai ke ba. Khat riu na ka ne kot lang kedop. Pat ars pa lai pendai na kot jing ruwai. Ka jing ruwai ka ba khat riu na ka ne kot lang kedop. Bat ars pa lai pendai na kot jing ruwai. Bat hadin balala ka ne ke jing ruwai. Na sewa ban kot it men san es maulong. Bain pen pule na ketin ke jong blay. Bat ban bu ke jing ruwai. Ale piki kun ublay. Dajik kemen tengin ya ruwai. Ban pen sawa ke jing it ublay. Saudong ke ket utrai. Nginang ya sayon sayon itnat jong utrai. Nginang ya chate sayon chanong ba baku jong utrai. Baro saud likit khot bat ka koras da ka bangin yang lang.
Syua bangin lei khmat blai ha kijing duai ngan pen sngo pedeng jungi lang baro ya kijing shisha na katin kijong blai ka bapila ban shem kat kum ka gospel Matthias kelanong ka bakhan reu bat ka khot ka bakhat pra ter ter kum juru na ka kitab sam kelanong ka ba shispa sanpho ka khot ka bening kong bat ka baar ki kenten ki baong kum ne ngaru ngaong hame bamelong u Petros bat halor une umau siang ngan tei ya kabalang kejonga te ki kerdop kadujok kin omla yaka toyaro ya utrai toyaro ya ublei ha ki jaka kentang jongu toyaro ya u ha ka sahit beneng kabor jong u toyaro ya u namar ki jinglek bakrau bor jong u toyaro ya u kat bakum ka jing krau ka batam e jong u tôi ne lai khmat blai ha jing duai u blai upa jong u ba beneng utrai jong ka beneng bat utrai jong ka khendau utrai walat thau yangi kom ki breu ban im hasla jong ka khendau bat kom ki breu jong me atrai kan ran mela thau yangi bangin ya ro penan buram ya ka kerteng ka bakhoi bat kentang e ke jong me namar kata han ka por ngi ai ngu ya me ablai ba melawan seng ya ka balang jong me ha kini ki rulum ha ki them jong ka riboy atrai kan ran bat kham tam ha kan ka jaga atrai kan ran nyo po san snem men shwa ablai ya ka ba mela ya ram ya ki prabangai hai tu por atrai kan ran bakin sedang bat seng ya ka balang ba e ki jong me atrai kan ran kum ki khun ki e ki jong me ngim la klem da phai den shadin atrai kan ran ya ka sang ti badan por ki jong me ya ka ba mela kar khu mela ya lam atrai kan ran ha kelenti ya ki jong ni kum ki khun ki jong ya kan ka kenten ku la pen ngau ha kan ka por kum no blai kin rung ha da not ki bat lot ki jong ni ayu ta trai ngidan badong han ka por ngilong tang kinong pop atrai kan ran shim ablay ye ki bangla karpat an ka por ngi duai ye kine baro ha ka kerteng trai jing Jesus Christ amen ni ai ku blai ya itu men san as maulong ya ka jing pen pule na ketin ka jong blai bat ya ka jing bu ti ki jong ni nang ba ka jing duai akhmat ka jong blai to blai ker khu ya pi bat ker khulang yangi ban adon ru ka jing tiang selpha ya itu men san di lang do bat kum juru khot komiti balang naka umran dari na KGP senat ka jing don kat ka jong pi kat pen sngai ya ka jing shakri ka jong ni lemba step bat kum juru ya ki khun samla naka balang kemi ka jong ni na te nang nong jeri ka jing don kat ka jong pi kan pen sngai yang ni lemba jong ka step tengi poi shakwai pat ka benta jong ka jing shakri ka jong ni kata kalong bangin syakri lengba ka jing ai yak bangin lum ya ki jing ai ngu kat bak kun samla ki dang lum ya ki jing ai ngu ni don kan choir na ka junior society kum ka jing pen khre ngin ruai tu ka jing ruai ka banang kong ka tim song jingu bat jing yaro ngi ai shame ablai namar jing ker khu badap baslei mila don rangkat akis ni balalai no kum ka balang ka jubilee ngelayo baro lai tali git khat bat ka kumjuru chorus bajing ya ro ngi ashame ablay namar ki jing kerku ki badap ki baslay miladon ringka kisni balalet no kum ka balang ka jubilee ngilayo ablay doya lam jing em jongi ban it yame ban sha
manlakas ngi kerpat ngi duai tunang penjanai buram jong me halak kabalang kan pernah haba berkat jingyai lengti kum kabalang shibun ki jing kerku gilamat man kiliang giduai ablay yang itu nang hikai balang jong me tunang kerku to penjanai ablay tu yalam jing em jong im ban it yame ban syakri man lakas ngi kerpat ngi duai tunang penjanai buram jong me halak kabalang kan pernah ablay to don ringkan kine kisnam banwan bantre kakam jong me kham syaprang bangin jam jing yale kibun jing eman lakas ngi kershan yang ngi batang hame ngin IT ablay doyalam jing em jong ngi ban it yame ban syakri man lakas ngi kerpat ngi duai tunang penjanai buram jong me halak kabalang kan pernah
ngakarpat itu ben san simakri ban penkentang yang kena jing ai ke jeng. Tông in đuổi mấy ab lay kikti jong kibla no baro sagane ka jingkin sel ban me iru ya ka do no kumbang ilong ada mi bakam long ka babet bat ka babin sum ha kama jong me lang bagin di jing ai ngi kerpat ba men map yangi bat ban hika yangi ka wei pat ka por ngi la ban ai da ka do not ka bakmen ken kentang iki hagan ka por swa ban pendon kam iki sagano kano ka benda hagan ka por ngi mla klem da wan sejan jome kerpang na ka benda jong ni ka sngi ka balong ka sngi ka khadu e jong ke jingyer ke pendon burom ye ki kampla ki kamba ki jong me kiba mela senran nyala ki jong ki breu ki jong me kapalang ki jong me nyeu usan teli ki snem nadu pasdang mela dorengkat ia gani ka jing pendon burom hakini ki ar teli ki benai mat ngim artin ye ba men long rengkat ro kerpang ni gani ka sngi ka bakhadu e jong ki jing pendon burom jong ye me long rengkat bagi program ki jong ka parok ci sngi kan ka sngi kerteng jemi ji sungi duai amen Ni ai kublai ya ki heb ke berit ki junior society ki blai ni ka jing ruai choir ka jing ki to blai ker khu ya pi bat kum juru ngai kublai ya i tun san simakri la pen kentang ya ni ka jing ai ngu ni poi syak wei pat ka benta jong ka jing syakri ka jong i ka balong ka bakong santam kata kalong bangin ngap bat syashkor nak tin ka jong blai ni don hang ne pastor KS Ranghang i balong ru senior executive secretary jong ka sinat ka jangi ni pyang sabhas aisin ya pi pastor leng ba jong ka step hapneng ka jing bun kam ka jong pi kum senior executive jong ka sinat hanrai pila pediang ya ka jing penbej jongi ka balang ba phin wan sam ya khubor ka jubilee leng ba jong ka step ni ai ka por ka ba koloj ya pi pastor ya ka bapin keren leng ba jong ka step bat ngaburu ngi bun ngi ki parabangai ki balarang ba ngi itu ya i pastor ke Ranghang yola se don bun don ki paras samla ki hab ki barit ki bompat itu ya i pastor tengah bu ya i ba inpen itu i don ha e ka pastoret ba itrei bat kumta terter do ha shwa bangin poi cek ta ka benta dengan peteng biang ji syakri ke jongi da ka bangin nirwai ke jurwai ba lai puwei ka jing put jubilee
hakajing yap kalbari ka sawajam kajing penim yangi tolek seva mensim baswai Jesu la job aksni balai kin mi ki koidi kajing yap na kajing dum kin lai marok sau tali khot daka bangin yang lang Kajing Jubili Hajing Yapkan Bari Kasawajam Jing Enin Eyangi Kulit Sobha En Simbaswai Jisula Jokka Balai kinh mình đi coi đi chuyên yam đã đi trình khúc in lại parola ushun la bên xiên đi khôn ba kêu shan en shan Yeni babahun Jing jen jarma Kari klauba Ya kireu ngeten Sneo kamla bari Ake kapiyan Lungap dan babah Usin Jesu la jom Berpenjingnya batmo Kaseyon ruda Borjong ukan jom Ementaba Rori sashay Na yin jing dung tung Mi shalat ka ben las hem ka jong ki Jesu Christ ipan Non pat pa belipan Ha berteki jusan Hapang bakpot a Shitom bajing ma Hajing suk chai Bat hajing hun Di shong hat rai kan Ketu kun ti jing ya le lawai nong Bong don shu ke nong shu Tôi nghe phai chụp lại kinh đuổi, nghe pandem kinh đuổi. Baba i bad bay snake. Dak don hud bakam hen bad kamen siem jong jing ngong ngewana khamat jong meh kene kapol. Namar ngiti biang ko kenran bangilong kumni ko bangilong. Yang kumni kembangi yang hadu kene kapol. Barok kabangila kabangile kabangi pediang hakating em. Di parok ke bawah bagi betul tanah ket ke jenis snake ke jomeh. Aingu ia meko kenrat namar la ke jong kabalang ke jomeh kene ke jaka nulu. Kene ke nyau pusan teli ke snem ke bakal ayat lenti. Sengau tu ko kenrat bagi ke belai ke badon bor ke jomeh. Betin ke pelayalam ke penlong yaki yang ikum ni ko bangilong hadu kene ke bor.
ki don ru shibun ki por ko kenrat ka ji im jengi kum ki breu ngi ur ngi hap ngi kelon ngi thaj le merah ai ki keti ki jom ban penlong ngi kum ne ka bangilong ai ngu ime ko kenrat mar kini kesni ka kemen barok kum ka balang kat badon hak ni ka por yo ban kmet shame shaneng ban ra ki jong ki keti ki jom an ya ro ban ai ngu ime ko kenrat namar ki ai ki ba krau ki ba phla ki ba bha ba mela le hak jing im ka jong shim kini ka por ka bangidon pen kan tangi we pe we ko kenrat kini ka por ka bangidon hak ni ka jing seng ka tolong ka por ka bangin syam ye me ka por ka bangin mat ye me ka im ka jong ngau ka jing doai jong shikri nong pap ki jong hak ka kerteng uji sungi doai ngi pan ikne paro amen i pastori ba penya ikne ka jing seng ka bakerpang hak ni ka stem ka jing rakhe jong ka balang ya ka jing dap juga nyau phau san snem ka platinum jubilee ka blai shibone apostol ka jing pedang som ha ka jong phianga ya ka ni ka pol ka bakentang ka bangayok ban yang hak ni ka stem nang ne ka pulpit ka jaka kentang ka jong blai shimata bat phi ka balang ka singi ka bakerpang ka bakum ka ni bat ngas ngor ban ai khu blai kerpang ya ka por ka bakeluj ba phi ai yang hak ni ka stem ban keren ban pen ken mau ban ya selok ma ka tien ka ba im ka jong blai ki wei pada ki paranong syarai ki pedon hak ni ka por ki para pastor idon hang ne i we ne ki ex moderator jong ka snot ka jongi Reverend SBN Teron iban air ko kubor sibiet hak jing seng ka ba ar adon rengkat bat ngi dadu ka stem i pastor nong shli bedai kun jong balang nang ne na ka balang nong thmai ki we pada ki paranong syarai ngam tip yo ki don pada ki we para pastor ki bangam la bani thu hak ni ka jing seng kitman basan jong ka balang nang ne na nong thmai ki wei pade ki teman besan na ki wei pade ki balang ki presbytery ban syabar jong sinot ribhoi ki jong iru ki balak bandan bat nge ki jeng seng ki dekat jong ka komiti balang jong ka balang hang ni bat ki wei pade ki balang ki long kpa ki long kemi ki samla kan thai ba shunrang bat ki hep ki barit bat barok ki badon hak ni ki jeng seng na ka banta jungi hak ni ka por ngadon lai teli ki jeng khublai ka bakerpang ya phi wei pai wei ka jing khublai ka banangkong kalong ka jing khublai Christmas ngai bangam pat sleman ai khublai Christmas ya phi mandang menien ngidang yo ban rakhe ka jing malong bri jong Jesus Christ syakane ka pertai Christmas besuk Merry Christmas ya phi baro ki badan hakane jing seng ka jing khublai ka baar kalong ka jing khublai senam thmai ka tangkap tu kat ne sngi ngin sayok ban pediang senam thmai senam ar hajar ar pheu ar ban ngidwai ba senam bangin sayok pediang unlong snem jingkerku yang ngi kebalang bat ngi barok ki badan hak ni kepor ka jing khublai ka balai kalong ka jing khublai jubilee phi barok khamtam ye phi ki khun jong kebalang hang ni hanong thmai ngai i ka dut khmat ki ba kemen ki ba phu jong phi ki dekhot ngi balang barok na du ki nong syarai bat hadu ki hep ki beret ngasong thu ba ka jing kemen jong ka jubilee ka don hanga bat hangi i wei pai wei namar kata ngasong rupan ong ai ba kene ke jubilee ka jing rakhe jung ke jubilee kan long kan wan ra hangi ke balang shibun ba ke jing kerku ki bangen la setia banyo hapo jong ke balang na kaliang jong ashimet sa sien pan ngasong bal ai khublai e phi baro hak ke kerteng ka jong Jesus Christ bat kumbala pediang sumbaharu ya nga ya ka office ka bangang ron hapo jong sinat kumwei ne kinong tray berit jong sinat namar kata ka ni ka pon ngas nguru ban ra ka jing khublai ka pekerpang na ka office jong ribhoi presbyterian sinat chafi ka balang bat chafi baro ki prabangai ha ka ni ka pon pinang roy pinang san hakiliang baro hakiliang ka jing shekri jongi ya ublai ngas ngau baru ban pen ken mau ban ya thu ye phi bakasinat kadap da kajing ngongu bat kajing song kemen ya phi ki balang paro bat ya phi ki balang hang niru ya kajing Christian jong phi ya ka bor jong phi ki ba phi ai ya ka sinot haki benta baro kajing terei jong ka sinot bat ngidon ru kajing song kemen habang yo i ba ki balang hapo jong ka ki roy ki san ki kiu na ka snem chaka snem na ka por chaka por to play un kerku ya phi ka balang ngadap da kajing ngongu ya play
ban yo ban yang ha kejing seng kapa kerpang kapa kat kan ni kejing seng Jubilee ban yo ban sim benta bat fi kapa langas ngo ila dia bang perkat yang di program kapa yang ban keren ha kan kapor ngas ngo ban mar bakadeka jing dap new san snem namar ka snem kapa seng yang kapa lang yang ini tempat kah empat ya kan mau hirup bani malong beriu siang dek berteu snem kat kendai sau pun beriu ngamun dur bangam la dai ban keren daki riu temen daki tang ken je habat kan kerta jong kebalang dan ringas ngongu yo belai bang ayo yang ni kalat bani sim benta bat fi kebalang ha ka bakat kan ni ka jing rakhe ka kerpang jong kebalang bat ngas ngo ban ai khoblai kerpang ya kebalang ka ba play kan mau yang anak kapor syakapor bani yo benta bat fi kebalang ngakan mau bang liok bersih mata ha kejing rakil dengan bakala ke Jubilee ke bakat snem jong society hang neru ban keren ha kawin kejing seng bat ngas ngongu yo belai basa sisien bat sisien pat kum ka balang pikan mau yang ban ai ban talem ha ka sngi ka kerpang ka bakat kene kedua ai bo belai unsim yang ke por ka bangidon makane ke por ka bangidon kana long syak ka por ka bangin mat ye kejing kerku ki jong belai kau kubur Jubilee ke bangadon berpenken mau nak benta jongi ke balang benda benta jongi lang barok ke badon hak ni ke po ngakwa ban pumpuli kat tu kan teli ke benta ke tien ke jong belai ke benta ke banangkong ke bangkwa ban pumpuli nak benta jongi kalong nak kitab Leviticus kalong ke ar ho san Kalong ba arhusan ke kitab Leviticus ngan puli na duk rekhot ke basfo rekhot basfo ter ka ongkum ni bat topen kentang khuy ya kesngi ke basan pho wat la kan ni ke kesngi bah nyusan jong kebalang bat topen bena ya kejing pelai lui hakari ya ki khun ki hajar jong ka barok kan long ka Jubilee phi batu ai ba uwei baro un phaipat chala ka jong ka khndo bat uwei baro un phaipat chala ka jong ka yen ka snem ka basan pho kan long ka Jubilee ya phi wat bet wat ot ya ka jing mi ka ba mi hi wat ya khe ya ki so jong uding so wan jong ka ya uba syam laklat telada jam bapin kali tak ingin bam hak snem ka banyu hak mi ingin myok bet ingin myok ya lom ya ka jing ot jongi ndakum tangan hukum ya ka jingker khu jonga halor jong pi hak snem ka bandreu bat kan seiso kat bandam lai snem kawai pada ka benta ka bakwa tulia ka ni ka po kalong nak gospel ket kum lokas kalong ke besau ngan puli na duk ket khot ke banyo bo ongkum ni la ai te hu ya ka kitab Isaya nong thu lupa bat habalo plit ya kata ke kitab Ulasyam ya ke jaka ka balotho umensim utrai uhanga na bawla penslek yang ya ka banyalap ya ke gospel haki beduk ula pha yang ban penbenai ke jing pelaj haki bala set bendi bat ya jing penpek pat ya ki bamat la bat ban pelaj no ya kita ki balaban kasitom to blem kerhu ya jing pule bat ka jing syak skor jongi na ka tien ka ba im ka jong blai haswa begini poi syak ni ki benta ki bangal pule ngashwa pen mau khniat ya ke jengmut jong kintin Jubilee kanek de gesni Jubilee ka bangangai ba khamtam na ka benta jongi ki hebret kadon kami ngi pen mau ke jengmut ni kintin Jubilee ngat khniat pen mau kan ni ka kintin Jubilee kawan na kintin Hebrew ka baong Jobel ka bamut kareng jong ulang sokmo ngilak ban song fer kumno kata ke Jubilee ki habat ta kareng ulang sokmo tan rai kum ke jeng pen mau kat kum ka jing pthak ka jong blai kalong ha ka snem Jubilee ha ka ban sedang jong kata ka snem dei ban put da ka turoi Jubilee berkata ka turoi Jubilee ka dei ban long da ki reng jong ulang sokmo bat namar kata kawan ka kentin Jobel Jubilee
Dan mereka wepat ke kentian ke ba ngi ya pendon kampat hai gini ngi kawan hai kentian parang ke ong jubilation ke bamut ke jing lek kemen kata ke hap ke jing rakhe ni lek kemen jongi ha ke ngi ke jing lek kemen jubili. Dan mereka jing mut tenrai kat kum na ke Bible kat kum ke tu benta ke bang dep pat de ban pulen ke artli ke benta ke jing mut jong ke jubili kalong ke jing pelaj. Kata ke jing mut tenrai jong ke jubili ke jing pelaj. Lani ke freedom lani ong ka ba ha jing keren ke jung Yesus kalong ban release ya ki baru ban pelaj ya ki baru ban how Yesus ukhot ya ka ba kata ka ka snem ka ba diang hun ka jong utrai ka snem jong ke jing pelaj. Namar kata ngas ngoban pu lengkot ke jing mut jubili ha ke pur kalong ka snem jubili ka dei ka snem jong ke jing pelaj. Ngilak ban keli ha ke pur ya ya ke bakumno ya no on pelaj ha kata ka snem jubili na ka tu kitab Leviticus ka bangla pule mene ngashkwa ban bu lengkot ha ke pur ka ban kong kalong ka ba ban pelaj ha ka snem jubili kalong ya ka khndo ailat ya ka khndo bakan song thai hisnem ha ka snem la kalong ka snem jubili ka basan phau la kalong ka snem jubili ka ban nyau san ten rei ya ka khndo de ban ailat ya ka bakan song thai kum bo ong tu banta ka bangla pule phila ban keli ong blei hisnem on pan song thai ya ka khndo klam rap klam riang klam bet klam odai ngani bang ublei ong habakum ta ngan hukum ya ke jing kerku halor jongpi baro ublei ong pan song thai khndo bat wat kuslai ka bang ngan hukum mangai ke jingkerku bat pinyok diang ya ke jingkerku ke ba pinom la satya banyo baar ban pelaj ha ke jubili kadai ya kimrau lani ya ki syakri pilak ban tek merau ban ring merau ya no pilak ban job thma ya no tham tam la dai na ka parajat kun Israel jong pi berlong merau ya ki tagi besyaram kalak balong lai pau sau pau snem pil tek merau ya ki kawan ke snem jubili ong boleh pelai no ya kita gi merau baro ya syakri baro bat nang ta syu boleh ong mdai tang ya kita gi merau riwat ki kun jong kita ki merau ru dei ban pelai no ha ka snem jubili kabalai kilak bandon manu ha ka jing duk ka jing gerdu ki wan syafi bat ki pan pisa keliang na pi ki pan ram na pi ki simram na pi ong boleh Kimla ban siu bat kawan ke snem jubili map no ya kata karam jongki baro ada ke snem jubili map no ya karam ha ke snem jubili bat kabalai ban pelaj ha snem jubili kadai ladadon manu kumang laong mene ki bala syakram ya no kimla syu ban siu dak pisa ki ai ki bu benda dak jakala ni ke yeng jongki bat kumta ter kawan ke snem jubili ong blei pelaj no weng no tarno itu kot bu benda ya ke jakala ke yeng jongki Maaf no ya karam jongki baro kata kadai kasnem jubili lengkot ha kan ngapor swab gini ya syakmat gajing pen mau kalong kan dia kadai kasnem jubili ka bangidon kum kabalang ban ya rakhe ya ka gajing dap nyo pau sam snem karta ka kabalang larang ba bhala de sim lele ni snem jingi mata kadai kasnem ka bang le temen nyo pau san laring im nyo san snem kadai karta blot temen ba ngimla ban len gajing sisa ka kiu ka hiar ka ur ka hab kalembub katengku jong kabalang kalabun namar bagadi kerta temen jongka apa deng ke kiu ke roy teng kawan ke duk ke kerdu apa ngabalang kahiar apa deng ke jing suk ke jing kemen kawan ke jing snosi ke jing kuslai apa deng ke jing ya snutenat apa deng ke jing long kawe jing snobah kawan ke ur ke kelon ke pat ke perah kabalang kita on sibun kahiar ke kiu ke balang kelak punya kendu ke jing pen mau ha ke snem jubili kalong pelaj no kita baro release no ong Yesus lalu na pedeng jong pi ha kane kapor kiba adon pedeng kajing adei kajing ya suntenat kumang la ong mene la madon kajing tengku hang yang thai pelaj no ya kebukum kata weng no berat no namar balai namar bakadi ka snem jubili ila manan hang thai kiba knyum kiba ut namar kajing pang kajing stom kajing hang me kendu ha kajing em kawan ka snem jubili mentag sengi pelaj no kita baro ladon kano kajing thang ha po jong pi berat no ya kata barok kajing thang kane kadai ke snem jubili ilak bandon kibas ngosi kibak kuslai ke snem jubili kadai ke snem jong kajing kemen pelaj no ya kita barok mat ya kajing kemen jong ke snem jubili ilak bandon kibak pang kibak stom kibal ban khia da kajing pang khro kam tam kibal yo kajing pang lapun snem kane kadai ke snem jubili ndoai bau blem pelaj no ya pi na kata kajing pang jong pi paro pat khamtam ko mga laong hakerta temen jong kabalang imlak banlen magidon sibun kijing tengku hak yang tai
Kesnem Jubilee kadai kesnem ka bangin awan pat kawe bangin map ya ki barok ngin klet ya ki barok pelait no ya ki barok ong blai kata kadai kesnem Jubilee bal orang ya keren kerpang kadai ka jing map kadai ya klet kadai ya map ngasukwa pen mau hakane ka por ya kawe ka jing sisa ka ong kum ne ba ka jing bom ya map kalong kum ka jing pang kanser ka bam kurun napok dan rei haka bakadu ka peniap senan yau beriu kata kadai ka jing bom ya map kadon kawe ka jing jia kadon ka arngut silok ushenrang bagerteng Jonathan Gofford bat kan thai ka bagerteng ka Rosalind Gofford klam da map bat ha kata ka jing tho jong kai kata thu khana ka bangalai thu ha kan ka por ka tho hak tin pareng bat ka ong kum ne ka ong idea not again not to forgive Naduk kata ko ngam syam lanut syu klam dama. Kata kedik senam Jubilee. Pinam lap bakadon kerikot bagi jiu kira ke Jubilee. Tak ada kedik sya. Dan rekod ARUM bagi kun Israel kira ke ya kan senam Jubilee. Kira ke senam kan diam gajing lai. Nang taki wei gajing lek niam ukpu baklam tiat. Gajing lek niam jong usok nang kong bat kum ta ter. Dan rei phim lap baki rakhe ya ka ne ka jing le niam jong ka snem Jubilee phila ban kali balai ngan ong tang sikin tien bat ngai ba kata kalsai namar ka than ya ki ban rakhe kan ka than ni ki kun Israel ban rakhe ya ka ne ka Jubilee namar lada rakhe ka Jubilee ngilai keren mene de ban map lut ikaram bar thank Christmas khot ya ka bari ka party Christmas namar balai namar ba Jisu umdon ha ka tu ka jing sang ngakan mau gitu kowe ka choir ka bala yarwai ka por Christmas laong ba kita ki utau nung yalam choir batmai haba upai kita ka choir ka barim ka yalam dawin nung yalam choir barim ka balong outdated ka balong ki nung yalam rim ki ba kim la cuman kot bat kene ka juk jongi menta ong tau nung yalam choir batmai ula pan sange no eki ula jit daki kot choir ki batmai bat ayarwai ha kata jing sang Christmas bat habakut kata gajing ruai choir jong kita kinong ruai choir kata gajing sang Christmas la ong parok kim lak khlem dayang meni thapti gajing subang jong kata gajing ruai ndai men miet paden dah ba tau unong choir conductor nong ilam choir yo thia yo sngoi ka sur ka jong blai ka ong balai mene gajing sang Christmas mdon jing ruai choir kunong ta ong tau unong ilam choir katu gajing sobang gajing ruai ka bang layar ruai mene habo pai ba ahi mene baro ulai thap kti me pat me ong bom don kwaya blai wong la ban sobang hang ne prthei tan rei khlem yo sngu ha baneng khlem yo sngu gajing ruai koyar jong pia baneng bon sin gajing rakhe gajing seng gajing sakreble jongi kilong kum ta bat ngapan ken mau yangi hakan ka ai ba gajing rakhe Jubilee jongi kan long kat kum ka spirit jongka ba ubleru udon pedeng jongi bat kan wan kajing pelaj haka balang jongi haki long yeng long sem jongi hangi simet ba hadin jong snem Jubilee ngin mi kum ki breu ki bakmen ki breu ki playok mat ya kajing pelaj ka jong play katu benta ka ar ka bang dep pule ka bau Jisu la shim tu kitab Isaya uyo tu benta upule katu ong balapha yanga banialap gospel haki beduk an pelai ki bala ban ka sitom ki bala set bendi bat kasnem man pen banai kasnem ka bat yang hun ka jong trai ka pen ken mau yangi ba pleng u Jisu uwan ha kasnem Jubilee jong ki jeu kane ka ding sia u Jisu uwan ngamut ban ong ka tu kasnem ka ba Jisu sedang ban yalap ka di kasnem Jubilee jong ki jeu bat u Jisu ulong ka Jubilee jong katu kasnem jong katu kapor bat ngamut ban ong bau Jisu long ka Jubilee jonga pat jofi kisnem Jubilee ki bala lek klep ki bam syam la rakhe namar bam la ban rakhe ya ka kat kumbade uan u Jisu ong kane ka de kasnem Jubilee bat tu ngin ya rakhe ya ka ngin ya pen bana ya jeng pelaj hakari barok kawe kata ka de kasnem Jubilee Jisu ulong sisa kasnem Jubilee ban yalap ya gospel lagi baduk kamut ayu kamut kajing map ya karam kumbatho kitab Leviticus ka bangla pule mene kajing map ya karam kata gadi khubar babaha na ka bentaki baduk ka gospel ka babaha banyalap ha ki baduk kajing pelaj ya ki bla set bendi kade ya tu ki bla te lakum da kapop kajing melin basniu kajing long basniu
bat ku mangal ong kajing lada ong lengkot ki blate lakum dakapom ban penpej ki bamat la hakajuk kapor Yesus penkiak ki bamat la dan re kajing lap chung kalong kawai ban penpej ki tu ki badon kajing long senrop mensim ki barsap larang ong dakum wei kajing penpej ya ki bamat la ban pelai no ya ki balaban ka sitom ki pangkrau ki baduk i syak khnyot bor bat kum ta ter ban pelai ya kita ki balaban ka sitom ujisu deisa ka jubili na ka benta jogi ngimpat ya klet kemang ong meni ka Christmas ka malong beriu ka jong Jisu menin ngintang ya kan mau ka dei ka jing pelai nadu ba wan long beriu la khai o sem kulai bat jongi ngilak ban keli ngi ong balai ba Jisu udon kam ban khai o Jisu ha ka do man long beriu balai syu hukum na beneng ban map ya ki pop na beneng ban map iki pop jengi ban pelaj jengi na beneng balai badon kam ya Jisu ban wan jane seperti ban dakha ha ka do apa wan long beriu ha ka sing Christmas aku an pen kan mau ke we ke jing ja ke we tu khana kum balong hagini ki ars ngi lai sngi na du kutu ka arf artarik baslap de syak ayam ke sngi ke bakriat sisa khamtam ha shlong mangi biasa shlong ka kalapoi hadu kan no riu degree ka jing kriat shlong ban ka kriat ba tang bani mi shabaru menut syu khamtam ha ka tu sngi bat ke sngi babut jong tu ka arf artarik bat kata ka sngi Christmas jong kata gitu khana ka badon pen kan mau ka ni ka por kalong serim kum tu hap yor hap tha hap priang tu kriat ba bat kilai persyang Bandung nak ni skylight jong kenika jong kata kayeng Bandung cepok yeng utau kepa jong kayeng bom deu Kristen wahaba kita ki kalok jong bat ki kun ju ki awer u balai jing seng Christmas kilai ngan syong hayeng utau don hayeng bat u smo badon kuduk si kuduk ki ba tanra nang tana skylight bat ki kata man dolape i bagdi ki sim yeng usngo thu bakilaya kriat wong syuk ngan pli ta ki skylight bak ta ki sim yeng kini ro yo Bandung cepok yeng kenang pinia saat ukiu kejengking please skylight paro dan reha kejaka bang ni sim yeng kini rung ye pet kam jeng kita sim gedang her kam jeng ai cucu ani ngata tahu ngan le kum no kum tu usim dok kau uber dok kau nang tai bater haduk pada poi hang tai semding umudur bagi ta sim ni abam ta ki kau kin rung spot semding kini saat kena nak ya amar kata kapor ka reu ka baje Christmas tranang nang na yusno thu bam dei bang kwa ban penyap iki re ban pelaj iki na kata jing kriat dong bang andala ban keren kum kini sim yeng ong ngandalai ban ya keren iki ban khot iki bakin light na ka jing kriat kata ka Christmas uji suruh perkat ya tau pej na beneng ong bang andala ban keren kum ba keren ukun ben reu bang andala ban long kum balong ukun ben reu ngan lek ngan her seki bat ngan pelaj iki na ka pop ka bagi syate syakum bat namar bodeu blei ulah ban lek kum tau hiar na beneng wan long breu ha ka do ban pelaj yang apa dengi nak kata kajing kriat kajing yap terkong jongi ha ka pop kata ka dei ka sni Christmas nak benta jong apa jengi kajing pelaj ka jong Jisu dei ka jubili yang bat yangi ladengi pej ha ka mission ka jong trai Jisu kawai pa kawai ki kam ki bau le paro ki jing le ki jong la kalong ka jing pen khia la kalong ka jing pen im la kalong ka jing la kalong kanu la kalong ka jing pen im ki balayap dan reka dei ka jing pelaj ya kita ki belaban ka sitom ka jenjar bat khamtam u pelaj ru itu besyak ban banyak ka imlang ka salang bal adang ibu da kawai kentin ka basai kalong ban pelaj ya kita ki bela syate ka hukum kadon ka tu kawai ka kenthei ka baklem di Parisi kena lam niam ki ong yang hukum kena ke beriu lan temau ya ka namar kata ka hukum jeng ki jiu ya ki beriu ki balek pop ya ki beriu ki balek bakala sim bai au mau lan tembet peniap bet kata ka hukum jeng ki jiu mat umdan ka bakala hang ta namar bangi lek pop ite kini ban yok la ka bainong umdan ka bakala bet si bai kata dan reu jisuan ban pelaj yang ina kata ka jing syate ka hukum Penlap bun sien bau Jisu ong kum ne la tho kum ta henre nga ong penlap sibun hakan New Testament bau Jisu ong kum ta la tho kum ta henre nga pat nga ong hapi ka hukum ka ong kum ta henre nga ong kum ne bat kham tam u Jisu yalap ya kata ka jing pelaj ka tu kan thei ka baklem kum mangal ong mene ka kat kum ka hukum la de ban themau be ya ka henre u Jisu an man pelaj ya ki bakum kita baru ong ha gitu garang ba ong uno baklem pop lan themau nong kong ya ka bat upelaj ya ketukan thai baklim nak ketu kajing yap jongka kajing wan kajing terai kamison kajong Jisu baro kalong ban pelaj u Jisu long kajing pelaj ya nga pat yangi
Uklem bakla nak nyelap jung ban ong. Ngawan seperti ban pelai. Ban nyelap ya kesnem kepada yang hun. Kajong utrai. Ban kamtam kajing pelai kajong jisu kelong dak kajing yap jung halor jung kajing pena. Ya pulih nak kecien kajong belai ngaskuak pen mau hakatu kapor ke bau jisu dekut men siam halor jung kajing pena la ong baka kendo ka kenyu. Kani ka pertai barok kadum. Bat ka ka ba ya tu cucu yang ni kalong ba. Tu ka jingka ha ka tempel. Takat arliang. Bat nang ta cucu ka tu ka jingka ru ong ka tien kajong belai nadu jerong hadu tebian. Nadu kali hadu terai jong ka tu ka jingka ha ka tempel. La penkat ya ka arliang. Ngaskuak ban pen mau kendiat kum ni. Haswa ka jingwan ka jong Yesus Kristus kat kum ka hukum. Bahakane ka tempel ka bangingi don caka jaka kentang tam ka biki ong ha ka tempel ong nok kum kene ka pulpit jongi laka da kene ka jingka jong ka tempel. Bamanga mangi giru pai bak ngimla bandrung sakata ka jaka kentang tam ka bladon ka jingka jong ka tempel. Tang urang bak leng dok. Wadi ban kenya ka jaka kentang tam ula bandrung. Ngimla ban lek markhmat dalade sau blei. Ban yasai barong blei ngala lek pop ngimla ban lek kum ta. Ngilai seorang bak leng dok ngira ika belang ngira ika siar bat kumta terter bat ukenya orang bak leng dok urung saja ka kentang tam usun rek ka senam bat biasa nak bertajong. Uji su ya. Lapan kat ya ketu jingka jong ketempel arliang. Bat mentangi lak bandrung dala dia direct show belai. Ngim don kam syu ban lek show briu seorang bak leng dok ban ong ya sai lem nak bertajong ala pli la pelai ya kata ka jingka. Ya ka jingkang apa deng jongi bat ya briu ban ya syam ya belai markmat. Ngimla, lain no tangki prophet, lain no tangki lengdo. Yang ngi kiru pai ba ngimla bani kenduk bani syam. Baru belai lanu aru katkum ka hukum. Hako ul tes weng no ekade jingka. Kenang meki kun jonga barok kin yok lai. Na ka jing syate syak kum jong ka hukum. Bat sisan dah boleh yam. Upelaj weng ya kata ka jingka. Bat ujisa ka jing pelaj yang bat yang. Jisu klembak labu ong hau beriu ka bomla hau belai kalong kepala. Wat syuaba undekut men siem ro bon mudur hagi pait na syurut barok uni tu niap hakepap namar balai la sak na pnai unam na syua ka sing sabeton ada umpat dekut men siem kerwat kejap jung ubau niap dan re la daw layap tum lei syu dan re habau turang bak sypai bak keteng ulang ginas habau lej haga jakar sak na pnai Yesu pen ki Yesu ni Yesu layap lupa ada dia buat hukum yang gejium don kam cuman ei ru dan re namar ka jing ka bat ka senam ang keteng jong belai. Bat kata senam ka belatuit nang tanah kurung jong Yesu. Kelatuit halor jong tau longgina. Bat kat kum ka jing tu kana. Long bau ne ulang ginos badai urang bak supaya bamat la asliang. Ulayo ka jing tau tmai ka jong Yesu. Ulah kenyu hang ta habak senam jong Yesu kelatuit halor jong ulah berat yang tau sum bat nang tahi ulayang balo raikut banbut ya Yesu. Bat ong ka jing tu kana pateng bau layap kum Marta. Hamba kini para supaya jung kilawan marek hamba udah nang tai kala ipla kata kejik kenyu jung borok cerniang. Wiat hu kata kejik syam ke kong. Besyayap. Nak bentah. Yesus Kristus. Kajing pelaj kajong Yesus. Mana mun pai berkat utau supaya ubalasyun hadu kata-kata. Dan retang hakai si klip mat tu negro. Dan rege ke beja. Ublei ais noni udah kajing pang nyang tholi. Ublei ulak ban penli. Ndon ka pamla. Hau blei. Haba ulai kuat ban pelaj mereka syong tang hanga bat hangi banginang ban lek syau ulai lah kalong hagi por barok jong kajing im ngin yok mat ya kajing pelaj habangi ong bang yok mat kajing pelaj kajong ulai kam syamut bah bang ya long Kristen ngin laj na kajing pang kajing stom kamut kum ta bangin laj na kajing namar bau Yesu klem kular kum ta wong hiabut ya nga kimersiang kirang jakari kirang ditliu isim beneng ru dan re ukun beri umdon. Apa sebut yang pinsa pinstom ben pinsa leben ong Yesu ngawan banbu ya ka ya ka jingsuk mereka wai kata ka dei ka jing kular jung Yesu abang ibut ya klem kular ini bagian lain na ka jing pang sistem na ka jing na ka jing le jung ka jing men namar beli la pelai luit yang ni dau trai namar bau kular yang abat yang ni ban pelai ka dei tang bangin nang ban hun haki barok ngi ki beriu te ni ka jing ya knyum mat mengaruh kenyum te kapala palat ngipan ketumio ni kenyum ngakan mau por badang samla kena samla ngadang lek piu second tu por kepor jongi ong piu mdai 12 mdai 11 ngalik piu second year hak tu ka snem ngakan mau kade kepor bami nengkong ka ketu ka jaket seni teh
Kini tunsan ingin berlomba di kenmau, kini biarkan tang try ke kenmau jaket seni. Apa kami nangkong garam norma. Tengah nang pulieng nang kena pulieng aku ban pong jaket seni. Mau ban elek kan balik kiwe kena balik kelas. Ngong men ngong pentit jaket seni yang dan bisa. Ngang garam mangang ta do mangau. Ngong pentit baik. Inmen pada belum bisa pentit jaket seni second hand. Ngabret ka garut, ngong trep pong jaket second hand. Ya mohon, mangi kibar mohon, ngi kenyum, indap lagi kenyum. Ngakan mau kepor dang sausnem sansnem mentah kepor keba ron kawai ke prayer meeting keba pelong cha Hyderabad ke bagi ai keteng ke UCPI United Christian Prayer for India. Kani ka meeting ngi pelong jing dawai nam takri India baro kawai. Nya sa kumba arta yotam. Bat shua pangan mi na yeng malai cha Hyderabad. Ngong ki khun ngadon arngut ki khun senrang story la ong ngam ni la klet ban kan mau ngadon arngut khun senrang hak tu ke snem ti na kamrit we don kumba south snem bahek don ban rut snem tu ke snem south snem san snem man shua ban mi na yeng ngong pe chne khun le tip sni ngadon khun senrang tang arngut khun senrang sudah ngong ngat pentit pi man kawi kali ke bahek bat kat kata kal ban le hadir bat ki khun ru mo langsung komen ka kali ke ban tit ipapan chadkhar thì ông tàu phang lại tiếp sinh ông đã ông ấy thea ông ấy bám mo con này con ngủ bắn dọ kali tapi kami nang ta ngelai nang lepoi hata jaga ban pelong prayer meeting kita kena nyalam jungi mari sedang te meeting ki ong pe sini phimi nang ne pok ka hol sibit wat ai batang we ikot langkhot ru ibat tho ikerteng jisu lan ikerteng bulai ban hab hamadan namar ba kani jaka ka pangidon kani jaka ki ba ki shun bahai ki kristan tang do bahai brong kristan hata jaka kata kalau bangnya pelong meeting kalau don kam second dong. Bat ki ong wat nomi onam lay chayo jahat kam tam yang ngi banan not is kam tam kum yanga ong tang daga dur jong piru lai thu ba phim dei na kan ga sinong ong wat mi wali chayo jahat. Lai kelin to kid appeal la kilap apide kristan kilap ban kem ban stom yapi. Syong khop hang ta arta yo tam. Kata kamit khadu kum ba shpo duna kum ba knai ba je ka wai meeting la khamit. Sim ka flight ngi ban direct gati ngi poi kumba phau tam hospoi ngi lai kerki nyebu kali hanong po kali lajong ngi simet kali ngi resep kali na airport na poi hanong po ngakan mau kata artli kali ka bang la kular ki khun telamen ngi poi hanong po kumba khaloi dunai posteng khaloi dunai ngi pai dukan syung tang wei dukan ni bai wei kong iba lamut ban khang don ikam slem nomor pen khui dukan Tadi long kimi bang itu bah ngarawon ngai kong kendian ap kendit ngok batit arteli nyelak kai khon ngong laku lari ki ngong lemyo kan itu melong te pli biang dukan ngarung spo te ngong laku lari khon mang batit arteli kali bah ai ong don story kali bah don tang ni berit ba arpu tangka gawe ong tengok ong toban ya ka basuda tengok ong ngatit arteli berit ngathep ne pala Alai siang kikun hadu khat wei si teng pada tiak kena nya ap yang ta kami. Mari pli jeng khang kilai jeng kli ban kong kli ong kilang rak papa tu kli bah arteli. Mangapa di heb ong bah ngase nang nena pela jaket kli berberin. Hadu khat ar baje kikun kena nya ai ta kali. Iklam ong yang mali pit kli berit pi ong kli bah iklam ong. Hadu khat ar baje kimpat ya samtia banyak te kali tumai kebang wan tiet Hyderabad kita arpo tangka kawai. Apa iki ngalung kemen sim ngasung ban jaumat ong balada mangi ki bangi belasan nginang banhun ku mahun kini ki kelung ong don jing ku slaim don jing sosi aga jing im dan dari mangi tingi kwa ka bahe beli ai de berit te berat bangatu jaket seni mangi tingi long kontra apa deng jing pangi ong terai pun kia yang angim yo yang tak pun kia ka jong terai yang don beli ya kena bertai abang imla ban pisah jepang beli wei ku pau beli ku ta ternang no beli wan yang iman don beli kena percaya. Padahal katanya abang iya ki miracle ki kampak ki jong beli. Nya atatin yo beli nyiknyum yo beli. Tak kena kijing long jong ki bereu. Don beli kena on yang api temo store kat siapa lek cuya lap Jepang beli. Tip pi ku pau beli yo kena. Dengar ngaru kam calak na yo ong yo kena. Oh keteng ku pa jong me tu. Oh kan mau keteng ku pa jong tau kena rin. Ong ta. Teng ong ku pa jong me pada. Omud yo parat jong kan. Parat jong kan mau. Tengok ong ukpa jong me pada. Ta tolong perkat ukpa mut ayo tahu. Hong kan mau syuk sister. Ong satang yo ukpa jong mer mem kan mau te kerteng. Kuak sekerteng jong ukpa jong boleh.
Tau kupa jong kupa badang kat no pateng ubleu la dan nanduk menang long ka pertai. Mangi ki beringi long kumtang nyawat yau kupa jong ubleu nyawat nang no ubleu long nang no mi. Bad habang nak bin siang ong dan blei ha ka pertai. Yang ngai sia ka bomla pan batai ngau. Knyum yar taten ha ka jing im jongi yau blei kata ka jing long jongi ki beri ndai ku mangal ong bangin yo mat in syam ya ka jing pelaj ka jong blei dei tang habang nang ban hun haki ai ke barok lapang la stom la kardo laduk la Masuk lah kemen, ngin hun haki eke barok ban nyok mat ngin syam ya kejeng pelaj, kacong pelaj. Katu kebentang kabang pulih mene kebentang kaba nak lebih tekosi. Ngai squat pen kan mau ngal bu ya kejeng pengmau kadu nang kebentang, sua pengan penkut. Ong pelaj kumne la raja bapin keli ka ngin bam, haka senem kaban nyo. Hakami kam nyok bet ngin nyok ya lum ya kejeng ot jongi. Anda kum taung pelaj ngan hukum ya kejeng kerku jonga. Halor jompi. Kasnem jubili di kasnem jong kajing kerku. Kajing angnut, kajing terang, kajing kuat jongi bat kajing sisa heru kadai kata kasnem jubili, kadai kasnem jong kajing kerku balai. Namar hadin jong kajing jubili. Ngin long ki beriu ki belayok mat ya kajing pelat kajong balai. Ya ki beriu biok mat ya kajing kerku kajong balai. Nak kebentah jong kane ngakwa ban pulih nak kitab jong Amos. Kitab Amos kong kabak kedai kit kabak lai ka ongkum ni. Hakmi kisngi kinwan ong uturai. Ba unong lur unlap yaw nong ot. Bat uta ubayu iksok wan yaw babet yaw sembai. Bat kilumba kin penjau ya ka wan tiang. Bat kilumrit barok kin no. Kisngi kinwan ong uturai. Bat kata ka senam jubili. Kisngi kinwan. Kena tulpai ke senem ke jingwan ke jong Yesus Kristus. Ba unong lur unlap yaw nong at. Ubayu sembai yaw bobet yaw sembai. Kilumba kin penjau ya ka wan tiang bat kilumrit barok kin no. Kat senem jingkerku. Nong lur unlap yaw nong at. Mangi teh habiarap kebal lalong hayap ngar ke jaka besbok bah nang tahamar ngar nang tahasung jaka ke besbok bah pinom lap bakan long hadu kan nen dala de ka perot. Layak wat hiau kebayau kau. Bat utu nong lur ndaw lalur ulur hitang ya ketu kendo. Dan rei kata kasnem jingkerku ka bau bleu kular kalong ba kajing man ba jong utau ku bau kau hadu ba kita kena ot kimla asyu bani ot. Hang ne halum hawa hamadan madia aja ka ba klem tongru uneu ku bau kau sulong ba. Kini kinong ot kila yalum kila traitam dan rei uneu nong lur lade ka perlur jong ulur lang bat kau bat ka ba namar bom la asyu bani alum. Tervita ka senem jingkerku ka bakat kata mangi hanong kendong tinggal song tu bah. Dan reyok don ki penasor hang ne te se ki kam stom mar song tu kata. Ngi kinong kendong tinggal song tu bah. Ban ong bah hadu bam la shu bani ot yau ku bau kau ya jing bah jong Empat jusyam, 4 Jumat menor ka bakat kata ke jingkerku. Dan rey kata ka senem jingkerku bau bleu kular ka senem jubili ka kata. Bau neu nong lur nda lawan lade ka perlur lade ban kumba perlur jengi umat April kum tu lade perlur lade ban lur la kalur. Dan reu neu kepau dang don. Nang ta uneu bayu sembai bet sembai. Kini kinong yuk sembai kini kinong bet sembai ru kum ta yo sok wan. Kata kari kanan kari ke ba sok wan long ha. Kim la shu ban yalum. Ini sok wan. Nadai ke perbet sembai. Kini ke bayu sok wan metmi sok wan kidang yayu ke perbet sembai kalapoi kini uneu bet sembai ula yu lang. Bat sok wan bat nadong sedong. Hi ke jingkerku ke bakat kata bat ong syusyu ke ketian ke jong blei ulumba kin penjau ke wan tiang bat ke lumrit kin no meno haba kerep sawan kerep tang ke jaka ke balong tem ke jaka ke balong kum ke pentor ke ba jong tak ri jaka rep sawan dan rehak tak senem pada kin sawan cu kerhai shalom cawa bane khai sawan rum la syu kini ke lumba ke la penjau ke wan tiang kemut laju hablut hamadan kini ke wan tiang kenyaman bahab kata kilumrit lelai tenaya keren ong tin jong blai kilumrit kin no lagi sok wan tap lu sok wan la syu banum ki jenggerku ki jong blai ki bahadu kata ki sngi kin wan bat kata ka di sngi kasnem ong trai jisu ka badiang hun ka jong trai kasnem jong ka jing pelai bat kata ka di kasnem ka pamanga mangi ka balang ya don hang ni bani ap kermen ya kata kasnem jong kajing kerku kajong pelai kasnem jong kajing pelai kasnem jubili bat kumangal ong menengi kermen mahadin kene jubili ngene mi nang ne rengkat bagata kajing kerku ki bakan sai kajong pelai ngamut ban ong hakarep karyang ngamut ban ong
ka batangkat ta ka jing kerku ka jong blai ten rek malang mene ki jing kerku ha baro kiliang ha ka jing dei jongi ha ka imlang salang ha ka balang jongi ha ka jing roy ha ka kam syakri jongi po jing ka balang jing kerku ka jong blai kinwan hading ka snem jubili bat kat notam ka jing im bat ka jing long men sim jongi kan roy ki jing kerku ka jong blai ki banginam la setia banyo pantau Ujisu ong habau Petros ukeli kumne ong kono hikai ko kan rat ong hakimi ngilai no ya ki baro bat ngilai but ya me habakum ta ngin yo ayu tadi jengkeli ke jong Petros kau jisu ong ya pi ki blai no ki baro bat ki blai but ya ngan ai pilai ngan kulari pilai teli ki ong tra jisu ai pulai ke pel Matius macam kata Wei kalong mendang lacong haka ket jonga haka burom piru pinsyong haka burom. Kebaar. Kajing kular kabar man ayah fi kalong pinyo pat si pa sya ya kaba pila sya sitam kaba pila penlut. Bat kabalai kalong ya kajing im kaba pam cukan. Ngas kuat bani kerentang ini si pa sya ibau jisu kular hau Petros haka tu kapor bat kesunan. Bat kaju ke kular kayang haduk mentang. Ngan kerku ya fi si pa sya 100%. Pimlap kino ki bang haka bertai. Ban ong ba pindah pilih pisah siklur tengkah ka bang jongi ke interest ke ba pinyo kan long 100% 4% em mentale ni ke arteli ke snem lele ke snem covid na kan nyu na ka pra ka sut ka hiar ka sau ka san ka ka bakan kiu kumnong ya kemil ti ka 4% ka sut re jisu ong ya phi ke ba ino ye mei pai kan men ki para ki ba yabut ki ba sya hitam ino ngai baro be pila yabut ya nga kajing kular jongai phi ka long pinyo ye ke jingger khu ke ba shi pa sya Bat kane ka jingker ku jing jisung yo i. Hatong yo i. Ya kinong terei jong blei baki yap tangan baki ya krong kepu ong David ong kumne. Ong nadu bangadang kena hadu bangala temen menta ong David ngampat yo i meno bauta basanya hau terai u krong kepu. Namar bagadon ka jingker ku ka bacis 4% ka jong blei. Yo i kinong terei mission baki yap tangan. Ya. Pikan mau ya kinong try mission bawan na kiweb di kiri ino kaying sem ka badap ka babyang jing ka spa ka pau ka bakidon ki wan cari India cari kasih jongi apa deng ka klau apa deng ka jingdum menong yo semua bakiyap kan mar balai namar ublei ukular ya jing kerku ka bashi spa persen ya kita ki babut ki basyakri ki bangej ki basyania au ka syong tang hanga bat hangi bangin nut ban yang haulain jong ka jingeng ngalapan kan mau ki balang ya kena aku ampen kan mau ngiru akan kepor udan we missionary nari well dari Afrika bakateng Ris Howell udah beduk udan pisah teng keniat latihat ya tiket rel na well hashi teng lenti mandal poi teng lenti pisah jung lalut ka tiket jung kelakut bat usyong hang tah station rel kena ka counter di tiket kadang khang yo sngo ya kasur ka bawan beneng ka Ris Howell Lada katai ka counter di tiket kan beli menta menlek kumno. Uris hawel ongan yang haulain mantit tiket. Dan pisah haplau ongan yang haulain mantit tiket. Bad hadian katokan epor katai counter di tiket kala beli. Barok kita ba mut balik jinglek Afrika kala yang haulain mantit tiket lang ta na counter. Bad uris hawel ru yang lem haulain mantit tiket kala pisah. Way hadin way kala tiket. Kata tiket bad kilek no. Satang wei orang bak yang hakmat jong Ris Howell. Ulat hit ya ke tiket, ulat siu ya ke pisah, uyo ya ke phone na yeng ke boong wan no si. Kon kadu jam yang situm jur, hati mer ke jing yap. Utau orang bak apa yang jing kelumar, usim kata tiket open bat hakti jong Ris Howell. Ong bak sim om pi kan ke tiket ngat khlai pai no si. Uyang haulain klem pisah. Bat ubelai kerkui uyo ya tiket ban poi cari Afrika, ban pendep ke jing try mission jong. Namar balai, namar ba ulanut ban yang hau ulan. Jong ka jingan. Ki jingkir ku ki jong balai kalong ya kita, pra banget. Ndai yang ngap yang ngi ki bating artat ki bong yo sisai mo balai ku sisai mo. Balai un pen khia sisai mo ndai ki bakum kita. Ki jingkir ku ki jong balai kalong ya kita ki banut ban yang hau ulan. Jong ka jingan. Ki ba yang man sakriu balai da ka jing scam. Ki bom shifting ki ba bot yo jisu. Ki ino ki baro. Bat ka jingkir ku ka jing kular jong jisu kalong. Ka cispa persen. Belum kerku ifi ke balang nih hanong temai. Bat ngini ada wai hadian jong kena senam jubili. Kini mat saya ke jing kerku ke jong belai, ke jing pelat ke jong belai. Kila bandon hang nih hang tai ke jing siam jing mat jing kendu kiba ngamtip kiba bun ngim ya tip. Kila bandon hang nih hang tai ke jing kiba pia kendu kiba pia siam.
Ki bapang ki bastam ki bawan ding jeng ki berang jong ki yang hang kan ki pon. Yang pai sam ki babon ki bapila ban ya kendu. Kane ka senam jubili. Ka senam ka badiang hun ka jong utrai. Ka senam jong ka jeng pelai. Ba ngong ye firmat ka jeng kerku ka jong pelai. Ba sispa persem. Pelai kerku khobor hak ka pon nak bantang ka buram ka jong pelai. Amen. Ngiyo i lembah juga step i Reverend Esbiteron i lala ke ban poi ban yadon rangkat ban ngi lembah juga step i ban sasam ke kubor shibet ke jiseng ke bar i priang sabhai pi pastor lembah juga step nimla ai kublei kerpang ya i pastor ke esranghang ya ke kubor ka balai pen skeu yang i lembah juga step ka ba pen kan mau yang i ka snem jong ka jubilee kalong ka snem jong ka jingker ku ka jing pelai ku jing ye thul angkat pastor hakini ki armlai ka jing pekre ka jong ni ban rakhe ka ka jubilee idon sibun ka jing kutlat henry ublei ulakar ku sisa ku mapila ong nilala ban pendep ya ki program ki paper ka jong ni bat ki kam ki babun bat nilala ka ban penbit penbiang ku malong kumne kumak kubor ka jong pi kaya thu ingi himba jong step pastor ngi kum ka balang yim don e ban ai pi henre ngin bu tang ka jing duwai nam ta ka jong pi mo blei nang kar khu ya ka ing ka sam ka jong pi kum ma phil ong ki don arut ki khun mo blei nang kar khu ya khun ki ilok ki jong pi bat kham tam ba pi bat kum senior executive jong ka sinat pi don sibun ki kam ki bahap an pendap ban pentelun ya kam jong kesinat do blain ai ka bor ka jing champang ka jing start ba pinang la ban pentelun ya kam jong kesinat do blain ker khu ya pi bat yang hilang baro matang khot i secretary jong platinum jubilee ba in ai jupen mana Toka program kaban bot jong ka jing seng kan long ha kapor shibje steng Ginong shimata ka jing seng gilong kumne Shibje hadu shibje steng on yalam ya jirwai penrem sim da kitkot jong jing seng samla balang nongjri chairman ka jing seng de Reverend Bitrang pule dwai tem san bleu mersing adin kata kandon ka jing ai ngobha ia ka balang kata nagi khun jong ilit Reverend S Malai nang ta ka balang umran dairi Umsing district KJP Sinot sabngi bat kumjuru nagabalang umran dairi district Maubu Ribhoi Presbyterian Sinot nginyo yaga jinglom yagi jing aingu bat por belum yagi jing aingu nginyo sngau artli kwayar kemeningkong naga senior society bat kabar naga jing iseng samla balang nungjri nong pengentang lasenya acerman nginyo ban sngap ya kubor jong kaktin jong blai gini jing iseng nairbrand SBN Teron Padahal kata kandon ke jing ais ngobha na kaliang jong kebalang syabaro kiba kebalang kalakot ngobha kiba haying kiba sem ki pastor kiba sumar ya kebalang ki nongsarai ba kebalang kalpenmi bat kiwe de padahal kata ngin yo ya ke jing penna bat ya ke jing penwa Kabalang na kabanta ban pensa jingkan mau ia kena ke jingra ke jong ke jingdap ke ban ye pesan snem ke jongka kidon ia ki souvenir ke ba kalapen me bat bala pelai pai ba eka ha ka arp sau tarik dari Reverend DR shooting i belong i pastor in charge jong ke balang ke jongi ba jong district bat lai kot ro ia ke ban di pai ba ia kena ke souvenir bat ke dor ke jongka kelong lais pa tengka ke wei Nang ta susu ban pensa jingkan mau ya kena ke jingdap ke ban yup san senam. Kabalang kala pasnai ki me momento nang ta ya ke kalendar ki khulom jubilee bat ya ki t-shirt jubilee bat kador ke jongki kelong. Memento kelong arspa tengka ke wei ke kalendar kelong shispa tengka ke wei khulom don laijat don banru phau tengka wei don kador ke arphau tengka wei bat kador ship ho tengka wei bat nak bata ki t-shirt kador ke jongka gilong lais pa tengka ke wei bat ka bar spa asan pho tengka ke wei
kedonru kikot ya kebla tho dai Reverend Pinong Shile bat bandi yaki mentah kesengi kino ki bakwa abantet yaki kerteng jong kikot kilong kemenengkong ki jingin show bakor kador jong ka kalong sanpo tengka kawai bat kakot kamar kadai ki riu krau ke jinget kat kum ke testament ke barim bat kador ke jong ka kalong prapo tengka kawai bat yakini ki kot pila banyo hang tiap lau jong ki ying dorbar hadim lawai kini jingseng kidon ki bandi ki bar hadim lawai kini jingseng la kerpat ya baro ki prabangej bit ki bawan na ki wei pat ki balang na merandairi sing district bat jo no na ka district Maubo nang ta ki prabangej bit na ka balang nongjeri bat ki wei de ki balang bat kumcu ru yang hilang baro ka jingkerpat kalong bahadir melawai gini ki jingseng na kaliang jong balang ngilapan kre ya ki jing bamsngi na kementa ka jong pi te kejaka kalong hang te haying dorbar bat kumcu ru ha kene ka pandal ka badon sya kaliang kadiang jong ki ying mene tel kerpat ya ki parabange bi baro bangin derung ha kini ki arteli ki jaka nang bangin yo ya ka ban pendap ya ki jingdon kam jong ki khotmet ki jongi bat na kementa ki pastor ki teman besan lembat ki nong syakot sngubha ka jaka ka ba ngilapan kre na ka banta ka jong pi kan long haying jong ikong wan sukhon makri Reverend Chairman kini kilong ki jingpun na kibron kam Sobha ya bat itu jingpen mana ya ka bang layo lema jon kapor bat kumjuru ya ka jingkerpat ya ka ba ka balang ni don ru ki tiar ki ba sa jingkan mau ya ka jingker khe ka jongi ya ka jingtap nyep san snem jong ka balang ka jongi bapin ya thit kum ka jingerap nak banta jong ka jingker khe ka jongi ngim don issue lamba jon ka por lamba jong ka step namla ai khublei kerpang nadu kinong shimbenta jong ka jing seng ka jongi nadu kinong ilam jirwai kinong pule duai itu san es maulong kum juru nong pen kentang ya ka jing aingu bangilayo na itu san simakri bat kum juru ini ke hybrid ki bal ai ngi ke sur jirwai to blen kerkhu yapi bat kerkhu lang yang ngi bat kerpang sai sen ai khublei ya i pastor KS ranghang ngai scam banang ni dalawai ka ni jiseng pin le phai henrai ka jikarpat ka jangi kum ka balang ngi kwa yapi ban hindang don maniar khelang ya ka ni jubeli ka jangi to blen kerkhu yang ngi baro lang nang ba jong step ngim doni issue ngi penwai no na ka syakri ka jongi da ka bangin snot lang na ka jirwai ka ba khat sau na ka ne kot lang ka bat aspa arpulai na kot jirwai bat hadin ka ne ka jirwai na sabha ban khat i pastor esbiteron ba in ai ka jikr khu penwai kanyai ka gospel blaze shaprang shakaleng ka parthei ban roi ha ka balang men sim kan ai ban tei kin mi bun hajar bala pelai na jingdum klip ban im na India kinwan kirusai ban yaro nong panim marot lai teli dekat da ka mengin yang lang Hari kau
jinjok Kalvari. Dan ia penuai. Atau ai pekecing ikpa kejong play pekupa kecing ai jing suspau tribe jing Jesus Christ rangkat kecing iso islo betiam buhun bapencet bor kejong mensim bekoi. Tu kini kilong kat lampat pe ki kun ki bala suspa kejong play nadu mentah cek papam cukut roh. Amen.